kaseng NPP hang ne kala pau shai bakade ka bathong om tangi opai ba henry wat yu MLA rukum chu ka start bhaban panbet katkum ka chingkren man hakini kisngi na kaliang UMP barim jong kaseng congress na Shillong seat parliament ba Vincent H Pala ule thuru bakatkum ka chingpla UMLA kaseng congress na omsning Dr Celestine Lengdo ule thu bana kaliang jong kaseng NPP kala persang ban panbet sadek kampan roy henry mau pat Chandran kano kerai ban lej ban penison ho yalade syakaseng NPP pat kadau ke balango susuru na kaseng kongres kadai halor kecing khot jialang ka parti ya barok langut ki MLA kaseng kongres ki syam penban ba kecingwan syakecing yalang kadai penban tong MLA kaseng kongres na omsning konsensi Dr Celestine Lengdo kadba UMLA trong kanong stoin bat kamawati konsensi kicha syai bat kami Meghalaya Pradesh Congress Committee kala rai ban suspend hadon resne mikini ki arngut ki MLA kentup yu MLA kanong stoin bat mawati constituency ki babon hi ki ba ki becu ya ki cingkersane kaseng Congress ki penpau ya ki cing benyau Henry kim tipat ya kadau jong kini ki MLA Congress let's see kadon kecing thut paranong yalam lane kecing bam snotana show kecongki ya kaseng Congress Henry ngihi ki ba ngi suyo pon kena bat kentho klem tip ke basdang bat ke bakut barok ki nong mikmat jongi kim judan ya kenong rem ke baskem kamtam ha ka baya dei ka politics lah kalong nado ki bala petseng kamanswa kat hadok kini ki ba mantaru ki ba pun hi kim chune sa ha ka ka parti Henry ki dan ketuk ni ki ba kamrem ki batang ne kat hadok mantaru tambah ki ba pun hi ki dei ki ba rangkang ding per sudah anda kila celep kila pet no syaki baki hi ki sngotanat bat ki shu ai daw bat he ni alai project tang ban yo daw bat ka ba ithamula shu ba pat ka dei ki ba pon hi ki nang mi khmat chongi ki ba dei na kaliang persa bon sin hi ki tu ben tu kho ha karan san ya lap election ka chongki ya ka parti ka badan ka sarkar namar pakim ngomon Henry ha ka kutlat pat hadian ki kelalong penban kum kilang kinya ha kata hi ke parti ke baki ki kentho bat sesuatu hi mapi ki pai ba bat bicar hi mapi ki basngap ya gane ke kentian hatu kadai ke babakla ne kadai ke cingsisa bat menin kasngi laingut ki MLA kaseng kongres ilale sisa ban penyeso pura yalade sya kaseng NPP bat kaba isamut kadai yakini ki laingut ki MLA kaseng kongres na Meghalaya kumno kim sngola ran kat kacing penphania kaliang kacongki ya kaseng NPP haswa jong ke election bat kidai kini hiru ki MLA na kaseng kongres ki baklain ba man kantho ya ka sarkar NPP bat ki ong ba kaseng NPP kadai kaseng ka penbet kut yo pai ba bapli ki ong ru ba ka NPP kala the dakane katai ki penbet hi kai yaki Henry Phose ki ngat hi yalade a ka apat yakini ki MLA khasi chongi ki babet satang ya kasi ando ka batam na ki wei lada chen da ki leit ban penesa pura yalade sya kaseng rolom na rilom khasi ba e chongi kat nos ngus ngan kari bat kacait ban reu hi parok ka wei ba kila dakala bat de teli pura pat kiseng rolom Henry menta kila le komne ya ka constituency la chong kila shat kila phon kala panban ya ki pat ba ayu kini ki pat ba ka constituency chong kini ki laingut ki MLA kidon ban ong halor kane kanong ston constituency bal alam khmat daw ba Gabriel Walang kamawati constituency bal alam khmat daw Charles Mangat bat ka umsning constituency bal alam khmat daw Dr Celestine Lengdo hatu ki kemen ni ki sngusi ne halor ka chingleit pan penyaso ka chongki sya ka NPP